ý cũng im thì bây giờ lòng bật tới gần thế em yêu cứเครียด ผ่านได้ เครียดบ้างตากระเม็ด em yêu em yêu พี่ไปได้ยุ่งอันเล่งเงินแหล่งพี่ไปได้ยุ่ง em yêu cũng cứ nếp mà trình lòng trong phi em yêu พี่ไปได้ยุ่งย่างเงินแหล่งเนาะem yêu พี่ไปได้ยุ่ง MP đón re ya ngile na cũng đâu có tôi có syukuri ganot banyak lambat ini kedai tang ka syukuri ganot ban jalan bat nga lalai lero ngam ai la deka ôi ô ở đây sao hàng này con mình balik cái gì cũng tụng ở đây sao ngăn thể sai kì em ngawan hang ne am dei bangawan di sha ngawan hang ne ngadon ban ong ya pha ngayo iba pha ya lang bat emi o to men phatip ngadai samla jong emi o balai phakwa ban punthot ga jing ya dai jong ngi map kong ngam ti ba phi don jing ya dai baru emi o namal nga badi emi o ngi ya thona do ka por bangi dang ren em ni ka tangam tip tang ba phas kan mau pha ladang ayo iba pha ya lang bat emi o se chi sen ngan sa pishta me pha ya snyau ngam poi perkan bayi emi o in shit kalai nga kung ne balai thei iya chelsea komte abangaru aglem persausi thei तो अब से थई तो अब से थई शो balai bila kumne
thầy thầy believe sao si kum ne thầy believe sao si tay thốt si believe sao si em yêu believe phít thong yenga phila don samla em thầy believe kan kum ta ngam sing thu phi mut kum no believe phishit kala yenga believe phi mi tho ba phila don samla believe kan kum ta mano bai thoi phi bangal don samla kala de bang mi phi bangam don samla bat bangal abi phi do ko pot bangadang rin andrai phi pat believe kan kum ta hato phim senya sianga em yêu wat sa jo khaman jonga keperthai kala yo ilut ba phila don samla kumno nga sai hong abang am don te mani thoi phi kumno pan em yêu la de shisha hi ba phila don samla em phi amdera em yêu passion ne nga itang adur khaman jong phi ro la de hi ba phila don samla thei bidang kan mau ha to komen ha ka por ngiwan kai padan ko to ko bai ke bru pawan kran yanga nga thara la de shisha hi ga to bru namar ba phi pe sa bhai ka phitim don ko bai ga bru ko wan kran yanga minne ko ong yanga ba phi de usamla jong ka bat ko ong ro yanga bangam de ban ye lang bat phi ko ong ro yanga bangam de ban thun ye ga jingi de jong phi bat ka ong yanga lada ka yo i bangai ye lang bat phi kan sapun chutam yanga de nagata ka daw ngas si kumni thei bidang kan mau ha to kusngi pangai thoi phi sphang ba ime ibo bru yanga kadai ka to kain ke bru ka ba ime ibo inga tang ba ngam tre ka to bru mar ba ng ap phi handrai hadu mentaru kam ai lat yanga bangan igp kawan panthut be yanga haman gipor phiru tu se tho kin yanga namar ngar ngo semjing e ti amdai tang ba phi ba semjing e em ngam la ban ngain kumno kan not ban ong ba phi deu samla jong ka em yêu lada phi ong kan no ro ngam sngaw la ban ngain ban na do mun tangam shan ya shu phi ngam don por ban shong lang bat phi ngan leng no balik ko phim qua ban kren shua pun jinda ya balik ngamti lati tang uble aplen chinge phi ya marwe